Katkum kekerwo balapha do Archbishop Most Reverend Victor Lingdo ulingdo saat jang ke Jyllaniambah Shillong la pentip ba en sapli no shen ya Artylli ki Parish ba Thymmai hapo ke Jyllaniambah Shillong kawei hamau kerdep Riboy district bat kawei pat harang BB East Khasi Hills district hagate kekerwo Archbishop ulatho kumni ha ki lingdo ki reuniam bat ki pat runget jang ke Jyllaniambah Shillong kajing kublai kit bokit ruang bat kajing kerku kerdo ya phi baro hauni usnem jubilee jong kajing kermen ngilai yo mat shibun kijing kerku kerdo bat kijing dan rengkat jong ukenrat ha kajing ya lenti jongi kum ki pilgrim jong kajing kermen da kani kashiti ngakwa ban ai happy ka KHUBOR babha da kajing iet ber kajing kerku jong ublai ya ka Jyllaniambah jongi bat naga benta kajing baha jing miat bat jing bit jing biang jong kajing immensiam jong ki pai runget ha ka Jyllaniambah jongi hauni usnam banwan ngin sapli sa Artylli ki Parish Thymmai kita kilong ka baningkong ka Parish jong ukris ka jingkermen hamau kerdap Riboy district ka ban sapli ha ka khatsan tarik uleber arhajar arpun riu bat ka baar ka Parish jong ka Maria ka kemi jong ka jingkermen harang BB East Khasi Hills ka ban sapli ha ka arpu tarik ubenai leber arhajar arpun riu ngagar pat phi baro ki pai rungen banya duai na ka benta ka balang na ka benta ka Jyllaniambah jongi bat khamtam na ka benta kini ki Artylli ki Parish Thymmai ki ban sapli haune usnam banwan tu ukris jong ka jingkermen unang senran ban betin lenti yangi bat ai baka kemi beneng ka badai ka kemi jong ka jingkermen jongi kan nang yasa na ka benta ka Jyllaniambah jongi bat na ka benta jongi baro ngaduai bat ngakerku kerdo ya phi baro lasoi do Most Reverend Victor Lingdo Archbishop jong ka Jyllaniambah Shillong kani kajing penbena kalong kadak kajing kiu shaprang jong ka balang bat kajing yar ka hima ublei shaki than nong gondong bat ka pen iru ya kajing kit kli jong ka Jyllaniambah pan penroi ya kajing emmensim da kajing ya pen mi ya ki Parish Thymmai